Nginya sedang no kejing mani jeng ya ublay. Ngita nani kesengi. Belum kesengi bakrau, kesengi kabakentang. Nak benta jong kabalang kristan hasluk keberthai. Maka di kesengi kaba ngirakhi bankan mau id bankan mau burom. Ya kejing syasitom bad kejing sayap kejing turai jongi uji sukures. Nak benta ban siuspa ban pendem ki beriu ki bejat berkibaram ki buku menga berkumpi ngapa diang sobhai pi ki paramai biit baro ki buan ceni kejing syakri ublay hakan ni kanok paisngi hagar teng bathiang tam jung utrai buna pendem biit jongi uji sukres inya pais ublay hakajing duai ublay ubokpa jongi ubah beneng ngi aingu yame ko trabe age me penlai ki kejat ki betlot ki jongi begin kiu shriye nga bekentang jong me hagani ka no phai sngi jong ni sngi ka bokhrau ka bakhlem maka ko trabe age ka jinge jongi kan long ka baleno e kalong ka sngi ka ba Mela pendep ku sabi it ya kejithmu kemamayan kejong kepah jungi ubah pening ban syak sitom ban syayap nak kebentar belum kekuna ya kipop bagi direngkang kejongi nadu kebasdang jong ni ding syakri ni aiti kejeng lama jong men sembo khut jong me khut pen khut ko trai ki donut jongi ya kejeng mut kejeng berkhat jongi ru Bagin mani yang aku try ke mensim bat ke basisya. Tukuran hangi iway pi iway ku try beida. Babangi sngau tu ada kodo melasya nak benta jongi. Bangin nomi nak ni kejeseng. Klem kut jingmut ku try. Ban IT thamai ya kejing im jongi syame. Bangun pendon kam nak benta ke kerteng ke jong me. Nam tak keburom ke jong me. Simti kena isi mentah borok pensum penslek iki rumet sembah khut jam aku try biit. Namar ngipan hakar teng jung try bunop nem jongi uji sukres. Amen. Nginarwai ke jirwai ke bahinyu khundai. Ke jingrwai ke bahinyu khundai de pibat ye ke berim ke baprapuar. Don ulum bakinja hakari syajengai ba. Bayeng marwei syabar kanong ba. Sisin uwe ubriu yu taulum ukieu ban syayap namar jongpi batnga kejirwai ke bah nyu khundai prapuar nak barim bahadin joni kejirwai sebaban khot ya I mesta F kharmujai binyalam hak bapuli nak ting jong blai bat hak jing duai Don ulum bakinja hakari syajngai ba bayeng marwe syabar ka nong ba shisinu we ubril yutahulum ban syayam namar jong pi ban ngan teki mat ki jau abang akin mau lom kalbari bayeng gading na Susya nakapomban siuspa bad ban pin im yunong pom kan nga hakal
Tuhan ukelon bulalwan baban kia kajingkin kapertein lagading na uba baling ba upan ba ukiw ya ulom bla tung umlay tiki mat kijau abang akin mau lom kalbari bayeng gading na ang tajisu siya nakapambansius pa bat panpenim yunong pom kan nga ngap jing riu uternem bat nong shun ki berngem bagi sanar you try gading na kipen yeng lakin tiu yus imbneng ajing shitom ushabas ngotrim tiki mat kijau ahabang akin mau lom kalbari bayeng gading na ang tajisu siya nakapambansius pa ban penim yunong pom kan nga jingkor din bausya hajing ben yupai ba om don telin balaban ajing tang kadonun henrei usyak lem kakuri jing ya uladilun tiki maki jang abang akin mau lom kalbari bayeng gading na ang tajisu siya nakapambansius pa ban penim yunong pom kan nga tikas ni kam shashu kakindo kakinyo men haba uyam unong ngogaktin buperta lapendep kajiknya lalai kalan badim kabinsin
mat kijau abang akin mau lum kalbari bayeng kading na ang taji susya nakapomban sius pa bat pan pendim yunong pom kan nga dakaba usyaya kinoksyon upenham jisu job kasni balai na jing te bumi pan jing kom jing yam bukan haleluya ngin ya ro lem wai tiki hum mat kijau abang akin mau lum kalbari baye kading na ang taji susya nakapomban sius pa bat ban pendim yunong pom kan nga Haswa binglet chublay ha kijing doai. Ngadon bon pli na katien ko khoi kijing u. Ya ka bingla ban shem na ka gospel o Matius kelenong ba arpunyo kitkot ka baningkong haduk balai nang ta na ka khatway haduk ba arpun rio. Mat kumjuru na ka gospel u Yohanes ka bakhat khandai kitkot ba arpo pra adu laipo bat na Isaya basan pulai kitkot basau adu hendrio kiktian ong kome haba kala syaite kirang ba leng do baro bat kitemen basan jong upat lang kilai sela syapang jisu ya kaban penyap yu dia haba kila khom yu kila ilam no bat kila ai no yu ha Pontius Pilat uba uling skor uji sute ulayang hakmat uta uling skor bat uling skor la kli yu udaong milong usim kijeu te uji sulai thu ha u milaong ndrei ha ka bamudo yu da kita kirang ba lengdo bat kita kitemen basan shim layatu ai ruem anda kum tau pilat ulaong ha u mem sngo ya ka bakat no ki ai ru baki mudo ya me shim layatu te ha u wat ka wei ka ktien ru kat ban pen kandet ya utau ling skor sikat dei te ha kata ka jing khawai nyam uling skor la pelat ya ki pai ba ya wei baset bendi bat wei berkat yakiba berkat ubah kiamon men kata ti ladon wei koi di wasniu kanam ya baki khot ubarabas
Namar kata haba kelayalang pilat ulong haki. Pimon bangan pelak yanu hapi yau Barabas ni yau Jisu yau bakikot usim Chris. Nabau latip bana ke bakisuan kil aino hau. Haba udang song ti ha ke jing song bisar ketengah jung u kala pha ka ba pha hau kadong. Wat le eru ya uta ubahok. Nabang lasya sibon ha ke jing pos new menta na kebenta jung u. Henry kita kirang ba lingdo bar kita men basan kilaya pun kongu ya kipat ba bakin pan ya Barabas Henry bakin penyap ya Jisu. Utau leng skorti la ya thu dong haki. Himon bangan pelak ya pi yano nakini ki arnut. Kite kilaong ya Barabas. Upilat long haki habakunta nganle kumno ya Jisu. Ya baki khot ukris. Ki ong baro hau to ai ban sanar pnai u utau leng skor ong namar bolale ke boman ayu kite klanang perta jam ki ong to ai ban sanar pnai u habau pilat la yo i bu umla ru hendai tang ban balong ka jing khiwen pat ba la shim ko bat la thet la kikti hakmat utau pat ba udong ngam dan jingrem nakasnam uni ubahok pin khmi hima phi ki brio ki baro ki le tho ki dong ru to kasnam jung u kan long halor jongi bat halor ki khon jongi nda kumta ula pelaj ya Barabas haki ndre ya Jisu ula sempat bat ula IT no ya u bansa narpna hadian kani habu Jisu utip wala pendap mentai ki baro bonjo pendap ya kajing tho ulaong ngasliang tie labu ya ukhio badap dak bajo hangta tie haba kilaya pendap ya uspan dak jo dak bajo bat haba kilaya bu ya hisap kila kentio hakasentur jungu timen ba Jisu la sim ya kata ka jo ya kata ka bajo ulaong la pendap bat haba la no lenge la ka kli la IT no ila ka mensim sisa ulaba ikijing koslai jongi bat lakit ikijing sungusi jongi penban ila nyau yu wala penmong wala sho do blai bat la penjenjar ndai la penmong ya uni namar kijing rengkang jongi la penluet ya u namar kijing le bom hok jongi kajing penstom kajing suk jongi kelalong halor jong u bat de kijing jingam snam jong u la penkhya yangi ni baro kum kilang brot la sakma la phaino wei silakalenti te utra la bo halor jong u ya kajing bom hok jongi baro tungin pailang sublay ya kijing duai kumni pakokpa jungi uba habneng ngwan ya kabandam rit akhmat kislajat ki bakhoj ki jongme ban ai mo try ka kerjang ka bakhoj ki jongme ka kerjang ka bom ju sajob melailam yangi kum ki khon ki jongme try bangin wan hakade ka jeng ka bakentang ka jongme ya ka ban mani pundan borom ya ka kerjang ka bakhoj ki jongme hot kum ki breu ngi don chibun ki jingtuna ki pop ki banglale ha ki jing im ka jongi un ban try me bat scam ngi hadu kani ka por ba mata bat mem simsa ngi try begin kyar na me begin jangai na ka yeng ka jongme kum ta try ngi aingo ime dagam ta kani ka por ka ba koridor ka por ka ba khoj ka ba ngi kum ki khon ka jongme try ngi wan ban kanmau ya ka ta ka jing sa sitom ka jongme ya ka ba me try me la yap halor ka ding pna hoj a try mem dei ban yo ikini ki jing sitom baro mem dei try ban sha ka jing yam dei na ki pop ki baro ki bangilale ka jing im jongi me te a try men ha ban yalam ban sha ikini ki jing pen sitom ki jing sha la ben bat ki jing cha pan yap a try ka jing pan yap halor ka ding pna yarap namar ka ta try Jisu makini baro ki jing ja ki bal ja ha kani ka hakum kani ka sngi ar hajas nem tam manjwa
kan long atrai ke ban pan kenau ini ke bangi long atrai ban bat skam ya ke jimut ke cipakat jungi bangim dei atrai ban kiar na me ndeng ite ban le ka mon ka cuma ka jing im jungi baman ka sengi ngin long ki saki ki atyar na ka bata ka borom ka kerteng ka cuma hot ni hap ki jing percaya jong setan ki por ki sengi ka jing im jungi baro ngin namla atrai ban yang dalade hi klam ka jing dorkat ka cuma hot atrai ngi tips kam ba ka jing wan ka cuma ka jing yap ka cuma try ka long ya ka ban ya lampat ingi jan cuma begin jo atrai ka jing pan im begin jo atrai ka ta ka jing lai lot na ki pop baro hakani ka por atrai ngi kom ki khon ka cuma ngi wan ya ka ban kio ka yeng ka cuma bat ban ai ngu mi try na ka ban me play ngi kilat mem chu sha ngi atrai begin ha ba setan ka pop ni bu ti try na ta ka por ikisngi jing im jongi baro ki banang wan ba me men sansar hi ma me ki jing im jongi kanang begin long ki brio try ki bala banjo ikata ka thong ya ka ba melabo na ka banta jongi baro wan thaw try ki jing tlat ki jing tuna ki jongi hakani ka por ni bo ki jing dwai try na ka ta ka balang ka jongi na ka banta ki nong sharai baro hoi try ki long sakri ko pan sle do man sim jome yarap try na mar kita ba ki nang la ya ka ban yarap bat ban kersan laki brio hapo ka balang kanang makin nang la try ka ban jan same ki por baro ni dwai try ki kam jong ka balang ho ji ki jing pan priang ki ka khatin ka jome lingba ki ni kling khatre jong ka balang me tip ha try ki don sibun hakani ka ri jongi wat hakani ka jala ka jongi ru ki bom pat sin la itu at padiang me ni don kam try me ni don kam ya ka jing rap ka jome wat ya ka jing kerkhu ka jome try lingba ki sakri ka jome ki bat don na kilang khatrai isnero try ban don kat bat ka committee balang hi bar ko wei bukan nang la try ka ban tray sirham ha ka bayalam ya la ka jong ka balang ka lenti ka an ka chume ban pendap penbiang ka jing don kam bat kumju atrai ha ka jing dai bukan jam sem kham tam tru ru atrai na ka ki kam bas baro jong ka balang bukan jaj ha ka lenti kat kom kamon ka chume hi ni dwai kerpang try na kabanta kerlempe yang kristan apa jong ka balang baro men pendap ki daman sim jome hoi try ki don ki jingile ki don ki jing sitom ki akndo kun ki breo kinom la ban la kita deng nget skema try ka jing dorang kat ka jome kinang la try ka ban im bat ban ya ki baro ki bedidor bat kamon ka jome hi hakani ka pora try ngi buti yaw sakri jome try pastor jungi yak ban ai ka khubor ka jing ka bai dei ba kan ka sngi try ngets kama try yak ba mela kre na ka ban ta jongi ni dwai try ban play ban yarap ingi bangila ek ban sa score ban play ka don not jongi ban padiang ki baro ki ba me don ban kren yangi hakani ka por tisne try ban nang dorong kat ki sngi ki por jong ka jing em jongi bangila chi cha try ban em ban ya hakalti kamon ka jome ka jing wan jome try cha kan ka pertai ya ka ban sayap try kanam long ka balen ai hinde kan long try ban jo e ka jing pan em yangi wei pe wei ba kloi ban padang eme sngo kan rat khot ka pat chingi ya kan ka por dak ba ma ki pop ki babon na bangi pan ni dem ki ni baro ka kerchang ka bodon bor tam Jesus Christ menta hadu halak taru amen. Berbagai biaya ini long jing penmena, la syai ke sengi ke khat nrutrik April, ini ke jing seng duai sisa jan, ke pon rish seng jan miet, nong pulis dang bat duai kong Susan Mary nong bri. Haka khat new trik April ke Resurrection Sunday, ini ke sunrise service haka por san baji menstep ke jing lang baji seng samla, nong pulis dang bat duai mis dari Kordor Karkongor nong kren Reverend Davis Lindem. Haka jaseng ke basipo baji menstep ini nong pulis dang bat duai Mr. Richard Skem Karkongor nong kren Mr. Celestial Pasar. Haka jaseng ke basipo mensingi ini nong pulis dang bat duai Mr. Himlat Karbitai nong kren Reverend R nong put ini ke special number Mrs. Rejoice C. Ini lanjut.
Tony Kapur, nginyo sngo. Ia kejerwai ke Bekerpang. Na ba amal marbanyang. Lembat ki perlok ki jong i. Bad hadien, baldep ni jerwai ke Bekerpang, kerpa di ki ushers. Bakin sawan lam, ia keje enguk ni sekmat. Bad it. Iaitu pesan ES Power. Bain pin kentang, ia keje ai jong i. Syakam ke jong boleh. Hello, check. Hello, check. Gimla klem da aingu yu blay. Hakba u aingi kene kalat. Bengin yang kene kejaka ke bakentang ke jong u. Ban sakhi, ban syakri ban punan buram. Yu try jongi lengba kene ke jingruai. Dei ke jing iit ke jong u. Dei ke jing isnei ke jong u. Ke bapanla ingi bangin yang kene kapor. Ha kene ka yeng ke bakentang ke jong u. Ke jing iit ayu kene ke dei ke kerteng jong ke jingruai. Jing iit ayu kane Bapanamar jonga Nga ubril blajot blarem Banyo jingpen im ei Jing iit ayu kane Jing iit bom la nujo Ngam shem la itu ya u Jing iit ayu kane U ei bagong une Banyam hakal bari Bom shemdon kajing tobria Laknya namar jongan Uei bakung une Bai yala kake Bangan yoman kajing itlay Uei bagong une Dasam jong ngaim Kadai jing ai ei blay Ban shim yang ha ban long uku Katu kajing snohun Om dan kitmat bani Om dan kishwar banso Om dan kado nut priu bantro
thâu chính ít ayu kani chính ít ayu kani Ublay nam takaburam jung. Amen. Tungin itu way. Ublay pa jongi ba beneng. Utrai jengki trai badus em jengki em. Ublay badap te kejing te kejing isnai. Ngi aingo yame ko kendra pa ba. Nakam tagan ke sengi ke bakrau ke bakentang. Hakabangi kum pailang riungat. Jong ke pertai hi barok ko bay. Rengkat bat ka balang hagane. Kabalang bamlaseng ni kijaka ngiwan kiu kan ka yeng ka kentang ka jong me atrai ya ka ban aingo ya me na ka banta kan ka sngi ka pengin sa jing ka mawa belai ban ya ka jing ka jong me yang igin nong pap ka bakrau haba hajar snam tam mensua mila kiu halor ka ding pana ban syayap na ka banta ban pen impat yang igi briu ki pop ka bacot Oh, ablay, ujudas Iskariot, ula di me suk kaya pas ulai ti suk Pilat, bar Pilat ulai ti keban sanar panaya me, bat halendet jong keniki laingut, manga mengilang kebat dana kenika porat rai, ngila sanar panaya me, namar ki pop kijongi, bat namar keniki jing syak jong me halor keting panah. Ngi aingo pada belai ngi yo ye ka jing penyesuk lembat me atrai baba bangi don ngani ka por belai aing ini ba me don halor ka ding pna oi kasnam ka tut naga ti bat ki kechat ku jong me atrai bat ai long ba ni atrai baba ngin la banang ai ti susu ila de atrai kat ne me yang ka ai pat ngin ai me atrai Dei tang ban IT yala ka chong ka jing im ban yait ban pensomba ya ka man ka bakut ka chong me atrai ba ba ngi aingo ro nag mentaga ni ka jing ruai ki bagi syakri ka chong me kala ai kalong ka khubor atrai ba ba yangi ya ka bangin nang la ya ka ban I ja me ban im ki jing im ka pandon burom ya me atrai ba ba nga duai ro ni ka por nam tau syakri chong me pastor jong Jikapan ai kini ka kubor habakum kini ka sengig kerpang atrai. Ai baka bor juman sem ko jume. Dorong kat lembat baki ki kenten ke bami na ka sentur ke jong ginlong ki jong me atrai. Jikapan tau tmai jika jing im ke jongi. Ablay habangi don kini ka yeng ke pakentang ke jong me. Ngiwan raro ini ki jing ai jongi sekakam ke jong me. Ablay ngaduai. Ya ka bamen pen kentang yaki bakin manbo na try papa mei ka balang ke jong me kayak saat kumno ban pentelun iki kam ke jongka kam tam hakaban ya lap ka gospel ke jing pen im hani po ri india jungi bat syabar jong karu ain mar kata bakin iki jing ai ke jongi ablay kin man krau bat sakanu ko pentan penan kami ki ngini ia try baga gospel jume kanang kiu sajarong pat kam sajarong ilam yangi hani ka pora trai sachi sen pat nadu pas dang hadu bawai jongka longpau men semba ko jume sngau jing dawai jing ablay daga pamap ru iki pop me syam ki jing im jongi ngi pan ni kini
haka kertang kejong try baru nong pen emu jongi uji sukres. Amen. Tu boleh kurhu, Mr. F. Kharmujai, boleh alam mengi pulih nanti boleh berjing tuai. Iba amal berbanyang, iba balang reduction, kun jing ba shen, manlam kibal ai tu nyeruai ke bergerbang, boleh kurhu yepi, kalau kubor ke koridor, keren sepakai jing ich, ke berkrau ke jong boleh yengi. Boleh naipun kami yepi, sab kita dan bulai nak bentah. Ban syakri, ban sakhi, utrai jengi uci sukres. Hasya bingin cak skor yang tiang kejo beling nyerwai ke bah nyu pupra bar prapu wei nagabarim. Haba perkhat ya keding pena ha ka ba yap us iem ka beneng. Laspa ngakhen kendau thala ngayu rojru lajing ngomeng kejerwai ke bah nyu pupra bar prapu wei nagabarim. Aba berkat ya gading nan hakabayam usim kabneng las pangakeng kendo tala ngayu jing ngomeng wan ai ablay ngan ngo sarong lai tang haka jing yam utrai jing pa pertay yang barong hasnam jong jing nyangan ai kmi badku slayatulang nakli jong nakti bat jan ju shembaki niki yalang nida usya batan pansyan lada pertay lo jong ade tang jing ai ngo barit kan long jing in pela ba mayan play dawa jing im jong abaro. Kita pesan ke ia jang balang ke jongi, kita khot jang komiti balang, ki para bi ia, nado kilong kemi kilong pa, ki perlok samla ki hep ki berit, ngai kubele ye pi, hagar teng ke bathiang tam, ke badan bor tam jong trai, bunok dem jongi uji sukres, bang dong ji kanmen, bang ji rakhi ke jongi, yang ni ke sungi ke bakar saisin pak ni ke senam, kedlong ke bor. Kaban tray pula, kaban kersan jengi, bagi laban im, bagi laban yaj,
kumki Kristan kibaya deidor but kajing sya kajong uji sukris hagading pernah kabentang nak ting kajong belai kaba long norim jong kajing selok kidi kintin ba baro ngetip bahabat jan baro nangi ngila lendet kadai ka phang pedeng jong ting kajong belai kadi kedukhat kaba kinong tho commentary kiong kadi ka gospel kabarit the little gospel namar las dien hakani kedukhat ya ka phang pedeng ka badan hak tin ke jong bele tin ki bong kum ni la bo bele ul e kat ta kat tai ka bersai kat bo la ai ti no yu khun bala khamrwe bo e bangai chu onom jot shu handri un yo ya ka jing em ka bom jukut ngampat jukuran nak ni kedukhat hak je sing good friday namar di kedukhat ka balabat yang lingba jogini ki tayo habang berkhat sepang kani kesengi bad yang khubor kaba ngari ban kuren nem sep katun ngut ki perlok ki jonga ki prong ki permit be ki jongi ki ba I message janga lembak WhatsApp ban I khublei good friday bak message bagi ai ka day kani ka khot but kini ki syakri jong blai ki bal ai ki jerwai ki bukarpang ki kren sepang jong kajing it ayu ko pum kani ka bu try jong i bu blai botan bo lapan pau ngait namar kata bakal long ko khubor ka bu blai ukwa ban kuren ha pedeng jong i ha kani kano phai sngi ha ki south earthly kintien ki badon ha kani ka khot ka don ka bor ka phla hadu kata-kata ba anumla ban je kerteng iki bun ki briu nudu ki riu khrau jong ba thai ki ba kren cha phang jong kani ka khot ki ba ong ba ha ba puli ya kani khot ba ba pen let ya ka jingmut ba ya ka donut ha kani ki khot ki don ya ka bor ka ba phla ban pen kela sendon ya ka jing im na dong shadong kajing it kajong belai kabal pen pau lingba jong ni kadkhot kala thau thamai ya ki mensim ki bokodor ha keleng jong ke perthai omdan manomono wana pedeng jong itu ki bangai belai ru ki bandot ban challenge ya ka ni kadkhot ya ka bor jongka namar bahkan sepang kajing it kajong belai bagajing ai kajong u yo khun uba lakha marwe kita sok menteri ong bang kanika dkhot yones lai khan riu kalongkung ka jirwai kiu kordan nika crescendo bagadi ka jirwai kiu kordan kaba krau haduk tata kaba itnat kaba shongkhia kaba shongkun magnificent crescendo kaba sedang daka ege kaba red kaba long simple kat bangi dang puli kanang kiu hadu bangin dayo snow hadu bangin dayo tip yak kajimut kaba krau bo blai udon nakabenta jong kaperthai ka magnificent crescendo kidan ki palok ni ki bang suthu ikaden kasih gon puli ni khot ha padang sisien. The text for this afternoon's meditation is taken from the Gospel according to St. John chapter 3 verse 16, which says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, for whosoever believes in him shall not perish, but will have everlasting life." Ngakwa bang nyapet yang ni kadukhat dakikintien ki bodon haka kabanengkong nabo blay ula ij. For God so loved ublay ula ij. Kilong kikitien ki belong simple ki basuk ban so thu. Nabo blay ula ij. Bau ni uju unong tho
Yones hakisti ke benengkong ke jeng kalong basau rot kan riu ong bau belai ulong kajing ij balai bu belai ij namar bu belai ulong ka jing ij tang ba kata ka jing ij jong belai kadai ka bamla banto namar ij kata bat manubal abanto ya kata. For God so loved the world. Lina loved the world so much. Kakantian kabamla abanto. Kabakren Japang jong ni ublay u ba ich. Baka jing ich kadeka way na ki badon ha ublay. Kabu ai patang hangi kibriu kabangi ban song thu sa phang jong ka le si hani ke jeseng non sibun ki barda kali ki balak membatai o ka jing it kadai kata ngaku abe thu iwe story banga puli ndai story ndai they can interview laka tang ban su song thu kam don just no bani ka khot mar sendap banyate ktin bat ka princess bat ka Diana ketuga princess kepala khlak no luckily Prince Charles kuno fitip nene menno fitip ba age ya ka Diana ona luckily ta ka jikli ula pet lengo uni Prince Charles bak jubab tu kalong ka jing age what is love badan sibun kinong tho kubor ki journalist ki boong ba nado katuga jubab nado kata kapor kadana kal di basong thu ba imat uni ukun siem shim it jaka hanrei haba perkhat yang ni kejubab jong kade kajing jubab ya kajing keli ka ba ban jubab di tin brio nama kajing it kalong ka ba phla kalong mystery kalong mysterious on omla ban shampanglut langila banong nga it yano we can say that we love someone but how can we really explain the process of love ladaw yanis ong ba ublay ulong kajing it God is love balda ublay ulong ba phla la tho kom ta ha ka Bible se phang jo ble ublay ulong ubam mayan haktin theology ni bu da ktin transcendental God is transcendental he transcends human understanding ulong kham halor banya ka bangingila ban so thu ban sempang ong kasam ka bai pang dai ong sim David kaya ka jing krau ka jong ble ya ka jing krau jong ka jing tip jong kajing long blay ong kalong palat banyak kabangangala ban so thu nginom la ban sngo thu lut ya kajing long blay ulong blay bo phla ulong blay umamayan ba kajing i jong oru kalong kabamayan kalong ba phla ban kadani ka bor ka bakrau hadu kata-kata kajing bun jong kajing i kajing la banon pau ya kajing it ne kajing duna jo kajing it ba kajing mamla banon pau ya kajing it kadai ka bakta na do ka bosan syar nakhli ha do kajede ha ka primary unit jong kajede ka family ka shong baro ha kajing it ba da bakuren japang kajing it ka jong blay na bela kikhtien ki badon na khtien ka jong blay habakare ko blay ba it don tang ka we ka judging it ka jong blay ka ba pare a noble love a passionate love a sacrificial love o ka jing it ka badon buram ka jing it ka ba nado ka donot nang ta ka jing it ka bokloy ban ai tilut ka bakting rig ong ka agape love agape ka jing it
kaba ai tilut, kabam kenshu ildi, kabam berkat chu ildi, hari kabam berkat tang nak benta kita kibi klem kibi lenti ai shu. Nabau belai ula ij kata-kata, yan ublay ula ij kabaar, ublay ula ij kata-kata ya kapertay. Ulait kata-kata ya kapertay. Kita buang bansung tu kambah ya kajing mut jog ini kitien. Napa upali ulait kata-kata bertay. Pendam noi kitien bertay. Bu da kerteng jonga. Bu da kerteng jong fi. For God so love me. Bansung tu bu ulai napa bu it jangan. Ulait tiu kun bala khabar we Jesus Christ. Kamlong kebakala bersuatu untan majisya ubeli ui yang apa jepi marwe kum bangi ngilong tenrai ban penkut ya kajeng su tanghang ta kanomlong kababiang kababit kanomlong justice ya kajeng sya kabadan hak ting joblen ubeli ui ya kapurthai kum ba kalong. Pada bakran sepang kepercayaan kekeren sepang kijing tahu kijing penlong baro kijong ublay uit ya kepercayaan badai ya kata kabangim jukham ya keren ngimudur habaka habu kan sepang kepercayaan kadai sepang kepercayaan long beriu man beriu kan sepang kepercayaan long mariang man mariang. Kalian semakin jemput long baro kibetan hangta. Tabangim day ban klet. Bahwa ublay hakatu kapor jong kajing slay kabakrau. Bau ublay pun tang ya ubriu handre yaki merat ru baro. Ublay uthau ya ka bangin di. Ya ka leer bangin mensim. Ya ki baro kibetan haka. Namar kini baro kidon kam nakabenta bakani kepercayai kan long kau bit kau biang tang ini kibriu hem tak kijing thau kijing penlong baro bau jisu hiwong iwe sim yang ru inum hap klem kijing tip kijing kpa ubah beneng ubelai long concern tang yang apa jepi handai ya kijing thau baro mudur kibriu kiba hagri siap kiba shiklat ke kelong ke bakodor hadu kata-kata ladam dan kin long kumno ladang imyo kau bakhoj bandi kan long kumno ladang imyo bari mensim klera bakhoj kan long kumno haka theology jong polu kuren bahasa phang bagaji ben ke jong belai kamlong tang yikibriu Henry nak banta kajing penlong the whole creation opal, the whole creation groans. Kajing tau barok kaya udsat. Nama kajing ban kya jangka pop nadok pereden. Kajing penjat yakani ka long mariang ka man mariang ka bakta ya kajing im jogi brio bakaban nang mi gisni nginang yoi ya kata. Bat ki balak ban penkela. Ya kajing long jing man jong berthai kidi tangki bala sngow thu ya kini kajing it ke bau bele udon nak banta jong ka berthai nang ta bakren chapang jong ka berthai ru rasim na kaliang jong kalong brio man brio ka kren chapang ki brio baro ki badon ha ka berthai ubele it ya baro kibriu ya baro kijai benriu baru ku aba baro kinyo sngo ku bor jang jepenim ku aba ka wei ka mensim ka wei ka jem kan jotno ku aba ka wei kijai benriu kan yo sngo ya kan kijing it baphala ka jong nama kata habanya lap ya gospel syaki benriu baro kibadon nangta kiai bala tho aktin jublai on sa pendep Ong Max Lucado, hakajaka ban hakajaka jong kiti bersai, hakajaka ban bu da kerteng jongai ladi.
wang kan khambal ada berkat ban bu ban da kinu kiba ngim sngola ban i jaki ban bu da kitu kibangi sutu kishon jangi badangile kumta ngin la ban snong thu ya kajing mut ke bahisha ke badon hakni khtin bo blei ula it ya ka perthai bad bo blei usanya ha kita ki bosnong thu ya kani kajing it ban penpoi ya kata hubor sha kani perthai lalong perthai long briu man briu ne perthai long mariang man mariang nang takani ke jerwai kiu kerdan limbang di thot kanang bang su na boleh ula it kata ya perthai katba ula ai tino ublei uba ich ulong ru ublei uba ai uba kajing ai jong u kam ju kutsho the greatest gift kajing ai kabak rau tam lene matchless gift kajing ai kabamla ban yenu jorbat kano ka wepat mu belai jongi udu belai wa ai ong pol si no rum san san ubelai jongi ula the no yar buk ya kajing it ula the no yar buk ya kajing it kajing the kajing li ko long kumpat the sitop ya ko kolong ko mapliu ya ko riau bar ko we ha kajing im jingi la the no yar buk dai ka basu penjau la the no yar buk ya kajing it kajong ubelai uba ailut uba ai yak ba bhatam yak ba khrautam kaba ula banai langi berkhat yakane nakajing sungsu brio pi ngiru ngila ban ich yano ngila ban ich ban mar bangi ich ngiku aban ai kita bangi ich yakano kaba baha kaba ngila banai tenrai khambun sien namar bangi ngilong ki brio ngimlong ki bajanai kum ta kajing i jongiru kamla balong ka bajanai kum ji ke joble nama kata wat langi i dru ngimla ban ailut ngin dangbat haladi katuk ane ngimla ban thelut ya ka e ka ba ngin ban ngin dangbu yeladi khendiat ru bada kajing i brio ladangi i yano ladangi ai ya kata kajing it kadai kajing long beriu bengi kwa baki wai bikin it keliang yangi bakin ai yangi namar bangi ni it yaki kum takadon bet ka motif ha bangi the ne bangi ai ya kajing it jongi shano hare uni ubelai jongi habu ai ya kata kajing i jong u ai lut namar ubelai khmi lenti eru em nak kita kajing ai jong habang tang ngam bondong ya kajing im ko jongi hanre nata ke bu nak kajing i boleh ula ai yangi ubelai don kam bale namar bu ubelai udah ubelai ubelong self sufficient ubabiang nadong syadong don kam eru kano bang ai ngin numla satya ban ya pen rengkat baka ubelai ula ai yangi nama kata kajing ai ke jong ubelai ya kajing itu golong unconditional ai lut the lut ya kata kajing i jong na boleh ula i kata saya bula ai bajanu ula ai
mentang besar. Ublay ula ai ya ukun ubalakha marwe. Ula ai ukun uba lakha marwe ong ni kat. But ha kini kinting ula ai ukun ubalakha marwe. Bagas dien kene ke jing it ke jong blay. Kapan long yo u ba un ai. Ban ai yo kun uba lakha marwe. Udi kun uba u it Ngipule haki gospel mars ndep baptis ci Jesus Christ. O kalwan ka ktien da beleng kapong melong kun jonga uba nga it ha uba ngas ngau ba melong kun jonga ha uba nga it ha uba ngas ngau ba ukun ubu it ukun ba marway jong ula ai nakabanta jonga bat jong pi bau ni ukun ubu ula ai ha kabagum kadisi ar hajas nem mensua o ula sya ya kadisi tom bat kabakordet hado kata-kata ula syayap nakabanta jonga bat jong pi ola puli mene sibun mene nakting jong blay siapang ka jing sya ka jong u Jesus Christ ong Petrus don pop sim lale pop kanu kebusya kamde namar bau hap bansya kalong tang ka jing pen kongu yaw ni pau ba it ya bersay uba pa yaw ni kun uba don nado mendang long ka bersay penonton kelet ko kun siya ka bersay let man penim iki beri bejat bagi berem Baru siya tangan ang berkat bagas nam kimrat kalabiang kas nam jong masil raw kas nam jong kulang berat kalabiang babanim jikini beriu hari kabar biang tu kun ungwa pen let mapi pen long pi ulang kenya baniap nam ta kitigi beriu nam ta kapertai kapop kapajat kabarem namar kas nam kimrat kelong kabarem Berhaban kenya man bagi beliau kila bersyayu boleh habban kenya orang kasni jong kaji penyesuk kasni jong kaji nya mereka kata semen keberim ongko kun lait mapi bapin sya season sya hakadi pernah bagan long ka babiang bagan long bapura nak bentam penim yak bersai barok away Barko kun, anda pilet siya berthai kun. Ngwa penlet hakajing long rit te kun. Let hakajing long rit, let hakajing long duk. Ngwa penaso tu ko kun. Balai bagi beriu kilepop, balai bagi beriu kilendap danga. Habang gorku yaki, habang ailut kadya bagi kuwa. Ngalapan biang ini berthai, nadong sedong bagi nem kin syong kin pam. Ngalabu ki perden bagi syong hangta, bagi numyap syu Henry. Kim hun, haki jimu baik kijonga. Gua penlet tu kun, pendem hap deng jongki. Nada pen semua tu kun balai bigi beriu, kisat ban pet no nanga, ban lendet nanga, ban lepo persya nga. Insya Allah boleh ulak mat supha baju, buju hiar rabneh kabuar buburom banwan cek bersih. Hari lah yu, naka nong rep, hakas nong kabaret. Ban im kung ubriu ubaduk na kibaduk tam ban sngow thu ya ka human problem ya ka bob ya ka jing shat jong hibriu ban pet jangai no blay ban le persya yo blay buni khun ula ko ngu ngala pun mau men mit ha ka jing sakrament ula ko ngu wat hadu ka jing yap jong ka dik pna nama kata kadai yang apa jepi ban yorok kadai i khosi boro yo thlit boro ban pla ban nem krup ban ong bu ni ulong utrai bau jisu ulong utrai nang ta ulawan syak bersih ulah im hakajing long duk ulalong refugee nanu budang kena namal de ban pet si Egypt balawat ban penjap yo kat bau de hikai
ya kiji kai sa phang jong hima ka jong blai kedan penman sibun ki bawat ba penjap yu ki bawat dong yu namar bukren ya ka jing sisha umrit ban kren jing sisha uang ka bali ya ka bali uang ka bayong ya ka bayong bat u pendep ya ka ka ba blai ula pha yu ba ka takolong ban let sigi nong pop ki khot yu perlok jeng pop kabaki nong ilam niam itu kopor ki kyar rai mau rai dieng hari uni ulet bat ki ule song bam bat ki nomor uong ba ki bayok khia kim ton kam yo doktor o ki bahok kim ton kam yo no penem handai ki pop ki ton kam yo no penem ki ton kam ya ka nama kata upen lut jaga por bat ki lau it ye ki breu borok hari ngaju mundur ba kham perkhat nak benta gitu ki bapop ban pendim ya ki ban thau thamai ya ka jing im ka jongki badaka ya ka babiang habakal dei ka por ulalet sha Jerusalem bad hangta ban IT ya la ka jong ka jing im laku mu beriu haka jinglong beriu juga bertai uso lengah uso pisah usngau kordit uso huslai ban berkat yang ini ke jingsya ke basar kai hadu kata-kata hari hebau la 28 bor no kupa uso tu badi kamon ke jong kupa bodi banjit ide kenti nang tau la syak na boleh kata-kata bertai kabula ai tino yukhun balak hamar wei nadu nak pelau jong orang baleng do habal bishar yu lasdang ban kenjat yu lasdang ban bentiu yu kelai thab yu kelai keren ben yu lara yu nak wei jaka syak wei jaka ban bishar no ral bang do show pilat no herod no pilot no herod show pilat biang kat hadu bandarai bansa narpnayu lapan pong yu kapan senget sya kisya ibangam sya orang khli ka jauh nantala sempat jauh dau tu syabuk ubang alai ya replika jong tu syabuk ki para bangai habang adan kawi kasian kawi kari ka museum ka bakibu ya ki tiar gitar ke baya ya dai bakatu kapor ke jong Yesus Kristus udu syabuk ubatang ujing bat ubar ben ubakhamhe usensar bengi saria bengi ubalate bha dakasni mrahat nan nau tu ujing bat kimi ki strips kimi ki telai sni ki balathan snyu kum tu ki bajrong kumbasi komitari bada tedu jong tu sini late de kisiing kiba laot kiba lapan kun bakin long kum gikhwai kiba peno bali udrong si komitar kinamatai ki ong namar bo nong sempat udi ban jengai nau syak sempat bar baki sempat yau jisu lani hano no kinte yo no sampai hau dieng bon bat yo dieng kum tu bon dem ndakamet kit sempat ndakamet baka jingrong ka jong utau dik sempat usyabuk kalong khenang baka senam kan numsit syau tu no sempat badai tang ubala expert ubala hikai ubala train pha ubala bat sempat hasab sempat un penut kumni ka kti jong step kat bala ndal de ka por usapan hap yo syabuk bat 2 3 uher begitu isieng kine sebab hakamet nanta satan bat marsentan katan hadu benda pau sieng hadu benda pau ka dok ka balik ka kho bala sempat om tang sisien sau po na way 3 kemud lai pun dai 3 lai po kun dai sien la sempat
Ia utrai jongi. Orang Rusia masih utrai ba arspaan ngakan mau ka met ka bakor. Belalur ki bajrong ki nur. Mapilih senong krem pi ti ki nur lengkha ka lengkha bagi ti ki nur ka met jong Jisu ka long kung ka tu ka lengkha ka ba la nur ka badan ki nur ka batuj ka senang ka bakodor ju habala sempat ju lai bukan dai sien ka met jong u kala jot renjan na ta badan jong Jisu de baklan nama udi beri udi unong rep udi unong ndong udi misteri udi beri ubayai kejap uklan balam di buklan ke bormet kiong tang sipo lani khat ar sempat ulak len umla yang syu nang ta ul depan sempat bagas nam kepala play nakamet kepala renjan jauh lapan ba se kedik pena ke bakia buun ba nak pelau jong pilat lembaga via dolar rosa ban poi show gol ka show lung gol beri ha gol ka tha ha malai khli ban sa nar pena yu hamta ula ba ia kedik pernah ula kelon ru bun sien ka hadu balapan bori we pat ubrio Simon uba unong kerni bun ba ia kedik pernah hadu ulum kalberi delapoi hangta kin saknar pernah yu pimundur perbait kanu kajing he kajing prek ka ban saknar pernah yu trai jongi uji sukres ban penek ya kamet jung hoding ki prek ki bakat no ki ban sam ki ya kejat jung nalor baga khli jung ka play da kasnam ka pasir ka badung senrong jung nalor kamet ka baljat renjan namar la sempat live hundai sin yu la pabat siing kasnam ka tuit na kamet jung mentaken sa ki prek ki jung kam so fallah bu duai long le papa long le empa ban pelat ni khuri nanga long le empa ndai ka mon jong apa ndai ka mon jong pi ulai lupa namar bu i janga ba je pi kumu khon lam rat bai lam je chap ni sim ang shintur ong isaya ususha bau dei ban sha bau dei ban pendap ya ka ai ka bu khpa ju ba meneng ulabu yu ban pendap ha ka mission ju hani ka persai lasa deki prek ikhti jo ikhjat jo ulas din hangta haka jengodet oh ula perta eloi lama sabak tani ublei jonga belei me no janga belei me no janga bang mundur badi kapor ka ba etam no ni ublei kata bersai uni ublei bo kena benang uni ulong khun janga ubang ha ubang snow bae kan long kabdo ka mensiam jong khpa ba benang ban pe uni khun wong ko pa jonga khuplei jonga belei me no janga ula sha ya ka jing sha ka ba kordet tam ka ba haji sha om dan thliet ka bala ban batai ya ka jing sha jong ban pendep ya ka jing it ka ba phla ka jing it ka ba khrau ka jing ka ba kata ka ba mla ban tho ka jong uni khpa jongi ubah beneng ong Yones long khatsan om dang ka jing it ka ba khrau ban ya ka ni bo wei wan ai ti no ka jing im ka ju na ban ta ki perlok ki jo ada berhat ba Jisu sha ka dik pernah kham sha tam ta ki perlok ke jungu sha nam ta ka perthai baro sha nam ta gitu ki ba shun yu ki ba isi yu ki tu ki ba sa nar pernah yu uru angku patu mab ya ki ba kim tip ya ga ai ke ba ki kile sha na kam ta ki tu ki dakan ki ba la sa pernah lembat nam tau tu ba ben yu nam tau tu ong tu kan mau yang anu poi haki hima jong me ula sya nak bentak Hitler nak bentak ki Pol Pot jong kene ke berthai ula sya namta kinong bat bor jong kene berthai kinong penyap briu jong kene berthai
Kiba mangi ngimnot ban pet ka khamat ru. Kiba ngim kwa banyak ranca pang jongki. Kiba ke pasir khai jong bersai. Kiba mangi ha ke jong kristan. Ngi kande si bu ngi bangin ni. Tambal double uit jong bersai. Bu ha ke jong bersai. Dah gitu kibriu kiba sir khai tang bersai. Usha nak banta jongki ru. Kembo usha nak banta jonga bat jongki. But on the hadap wong it is finished. Lapan tap. Unda ulah no lenge ila khli. Ula IT ila ka jong kaman siam. Na bulu it kata-kata ek bersai. Kai bulu IT no yukun ubala khamarwe. Kai ka basa yang abadi phi banle ki pa ka biet. Ong ni gad khot. Bau u ru. Ubangej un jotsu kalanti kabasuk simple we shungej ubangej bat ngidon hangni haka yeng ke jong belai baro ngidei ki bangej lada ngimgej ngil don shabar nakani ka yeng ke jong belai kani ke jingkeli kalong ka jingej jongi lada deban thau ha tarajur kalong kumno thrai bagani kajing e kajong belai kajing ai kajong belai kajing sha kajing namar jonga jo pilara ye thoi kajing nget jongi habar sang perkhat prabangai haldi more persang ban thau ka e ka bakhia hato kajing nget jonga hadu banta hadu kani kasngi arjar fuar habanga yo biang yakani kalat ban rakhi yaka good friday nget tinganget hanrai kabakumnu ka jinget ka bangangadon hauni uno penim hanrai danganget kumbau bele kwa bangan nget ngan jotsu kata ka de jingkular ngan jotsu hanrai ngan yo ya ka jingim ka babam jukut ngirwai tu jurah praj pang jong ding pna ong no rashi masim jing it phla bamayan ble dawa jing im jonga boro jing it phla bamayan ble dawa jing im jonga boro ngong mane don sibun kibriu kibamat ya kajibadim namar bagi osngo chpang kaji jong ble ngasih berkat yo Pastor David Wilkinson habu yukundu yo niki keras ubri unalam jang kata kenhun jigang bijak ke sorba New York habu ong yu metang supen mi ibe khti ngi jong Jesus ngan ot je met tukuri tukra ngam kwa banyak slow ya kentin cepang jong Jesus metang sia lap yang yo Jesus ngan ot je meleng khat leng khai ong ni keras yo Pastor David Wilkinson hari Pastor David Wilkinson ong ko niki keras melaban ot yang lengkot lengkai tambah kawai pawai kedot nak met ke jonga kandang onghi bau belai uit you can cut me into pieces but every piece of me will still say that God loves you tangkata kalabiang ban pen kelai ke jing im ke jong ni dekat ju bakrau ban mentah ngam tip ngam wat udang don ulah kham temen tang bau de ubri ubaya lap jaga gospel ubala bon rashibun ki ubai pat ki mensiem sha kaji penem ong jerwai ka ba lais pa san puar kumno ha ki bala syam dai ban ong don thlit jing it ujisu dai ka ki tip tang ki bala it kumno ha kibala shem ujisu dai banong dan thlit wat habala shem rote on dalam mat ya kajing itu kat banong so dan thlit damar ka khrau pla kajing it ka khrau pla kani kajing ai how tau bas ngau thu how tau bala shem dan thlit ban batai hari kajing it ba kajong belai mano batip mano bas ngau thu kitip tang ki bala it bat ki batip
kibala mat yani kejing ej kibala persangru ban ej kide kita kibala ban im kejing im Kristan kau pen snobha yuble kaba syakri yuble kaba sakhi kaba wanlam yang mensih kaba kordor sya kejing pendim kejau ti hakani kesngi kaba bulai uai gini kalat bangin rakhi kaba kut ni kadukot kade kabainong kaba khrau ka great reward kajing im bam jukut ong jisu tau banget hanga lau layap unyo im baru beriu barok uba im baru banget hanga om yap no lanu lanuru hari jar uba dene hadu bakut utaken uban yo iya kajing benem kita kilong kajing kular kiba mi nani kajing it ba kajong bleh kajing it kepala kabo boleh gula it kata-kata ia kebersai ia ngapa jepi bah bagi ngej nginom jot syu ngin yo ia kajing im kau bang cukut ngaku angin mi tani kaji ka bangtang da ka bayit ia tadi kajing ngej ka bakumno ngidon thau ya ka ha kata ju ka bakajaman sim ka jongpi kajing ngej jonga kajing long Kristan jonga kajing Kristan jonga ke dai dor ne em bani kajing it kemamayan kejo belai kepala pau sena kajing syak kading pernah haulum kalbari tu nya tuai ubelai bokpa jengi ubah bening nyangu ye me kutrai be it nak benta jong kani kepor badak benta kani khubor kemame kuren kutrai hapdeng jongi hapdeng jong kajing lot kutrai be it ding bau syakri betlot jong me tu pendai kini khubor hagito nut hagi baca berkhat ke jungi kutra be it bangila basung thu bangila ban champang ye jing liu kutra jong ni ke jing it ba ka jong me bar basung thu me dawa kutra ya ka jing im jongi baro phar kutra be it om tang na ka banta ka jing pen im yangi hishimet Henry kham tam ban pau ye ni ke jing it ba jong me syak berthai ke bejot bat ke berem namar ngi pan ni kene baro akhir teng jung utrai bu na pen ba ye jong yu Yesus Kristus amen Injerwai ke ba arspa khandai pun riu kejirwai ke ba arspa khandai pun riu bat hadien jong ni kejirwai ngan kerpat yaitu mesan GSM ben sepelat jengi de kejing kerhupun wai kejirwai ke ba arspa khandai pun riu sispa iwei na kebarim don jaga khu jaga kentang berabor ngayayoi junom amklet kiriu khuit lang diulum kalbari laban khia ka pop bashir khai syakading phnang jingi jingai ei daga snam bashlei balatuj na kalbari brah nyaut ligi khor ka jirwai ka ba arspa khandai pun riu sispa iwe na ka barim Don jaga kuja kakentang brabor ngayayoi junomom klen kiriu koilang de ulum kalbari Bapela ode jaka ji
jing yap du jong dari sa jing jom hi la pen dep jing im u ai hong halo lum kalbari ha jing kawai in u da shong shata kikmat kipeng jing pen yasung haneng lalong da jing yap kalbari la jing pen shoy yang akisho uji sungai ti haki porjing ya lebaro ngan pet syakal bari laban kya kapong basher ke syaka ding penangaji jing ai eda kasnam lasle blatut hakal bari habaserngi jing yap lawan day por bakodor hi dakik man I shwabun wantan ngan peng syakal bari hak bawain ho kani jislok jongi wi sekri me try being a jong diskus try jiba jong beli kupa untuk bom jekon lemon slok men semakon togni ke lai huai kelkat ban ngi nero bom siut siru bom skoro mat kelor kat sislak persegi bangai me nero mentah di bom skoro amen